Sai sin man ka por ka mentang adap da ka jing sungu yo blai. Ya ka bang yo pat sai sin man hikai ka ne ka tin hapdeng JONGPHI ka ne ka step. Ngai kublai fi we pui baro akrteng ka jong jisu bang adap da ka jing sungu e fi ya ka bang yo pat man hikai ya ka ne ka tin bat ba phir phi singap ya ka ne ka tin. Nga sungu bang nga suntanat nga sunghun si sha bang yo ban hikai ya ka tin ka jong blai namar klem ka ne ka tin am ubriu nom la ban im. Tadeng ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi. Kaya ka nongrim ka JONGPHI. Kasi doon kibri kib ong pi klem nongrim. Kilaban ong kumta. Lada kim yu i. Iya kita ki jinglong jingim ka jongi. Kabiya day pagkaktiin ka jong ublay. Tadeng ta ban pen scam ya kata ka nongrim. Ngidon kam ban tip ya ka ni ka nongrim kabalong ha ka ni kaktiin. Kaya ka nongrim. Kaya kaktiin ka jong ublay. Budi kibri kikli ki ong rule si pi klem nongrim. Reap kalipat yaladi fi don nongrim na em. Pagkat nongrim kadai kata ka ba mo habagitay ya kayeng habangitay ya kano lada kadai ka long yeng ka long sem lada ka kam ka jingtray ka jingtay ka kumno dan kam bet ban biang ka nongrim ladam biang ka nongrim tadaw jisu ong ini gikintin habang apuli na Matthews long manyaw kani ka dekat ka barsaw ong gumni wong ti mano baro ubas ngaw ini gikintin jonga bar ubale yaki antharay u kum ubri ubastat ubatay ya kayeng halor umausiang te uslap ulahap barkiwa agile shlei bakile kile be barkile sho ya kata kayeng te kam shim lakal no na bala pen shong nongrim ya ka halor mausiang henry mano baro ubas ngaw ya gini kiktien jonga baru bale ya ki antharay ukum ubriu babiet ubalate ya kayeng halor usiap uslap te ulahap barkiwa agile shlei bakile kile be barkile sho ya kata kayeng te kalakalan baka jingkalan joki kalong kabakraw. Jisu ang ikata. Uno bi asngaw ini kaktiin ka jonga baru bale yaki. Antharay u kumubri u bastat. Ubalatay yaka ying halor umausiang. Uno ubriu ubamdan yang kaktiin ka jong blay but ubam lero yaka kaktiin ka jong blay. Kamantoy ubam lang kristan si spas nemru. Ako abanong ifi kani kasngi ka bamenta kani kadai ka badon kam na ki badon kam tam kani ka long sisya ka ba kong san na kiba kong san tam bagata kalong bangindon ya kaktiin ka jong blay. Tang mensunget hau Jisu kambiang ako abanong ifi. Tang mensunget kambiang kibri kibanget ngako abanong ifi kipoy dujok. Kiba tang sunget ba sunget bantang ban sunget kinpoy dujok. Henry kita kiba poy benang kidi kibriu kiba kongo ya kaktiin ka jong try. Tang mensunget bu Jisu blay kata kambiang. Tang mensulong kristan, tang mensu dan kerteng ka balang kambiang kata nga ka banong fi. Henry ka ka bakongsan kalong pikongo na mi kani kaktin ka jong blay. Namar tang kita gi bakongo ya kani kaktin ka jong blay. Jisu ang kita gi snow ya kaktin. Bar ki bale ya kani kaktin. Antara ya ki kum kita gi briu ki bastat gi balatay ya ka yeng kamot ka nongrim ki batay ka yeng halor mausiang. Mausiang kamot kadi ba scam. Kadi ba ka ba juat. Ani ka tan nga kwa banong ifi ka ni ka sngi balada kata ka jinget ka jongi ka long halor o mausiang lada kata ka jinget ka long komo mausiang o baskem Jisu ero ingi wong pilong gibri ka basta ati kinabe chisha ki jinget ki la banwan ka jing ka jongi ki la banwan ki jikli na ki brio ki la banwan ki jingpit ki baharukom ki la banwan ki slap ki bajur ki ba mo ki ba pensngem ki ba laban klong dado ka telong ru ki laban ka to ki jingshlei ki ba dap ki ki ba jur ki ba password na kamon na kadiang henry lada uta ubri umbiang kan nongrim ka manong ifi un jotbet tadi ta uji su la ang hangi ka ktien ka jowang uta ubri bu sngo ktien ya ban yo sngo ka ktien mar klem yo sngo ka ktien dei ka naman ka jinget aingo you blay nam ta JONGPHI ki ba ki po hajar na kasgi vi ngap ka ktien ka jomble nga sungu siya nam ta JONGPHI nga su it siya nam ta JONGPHI la filong ki ba kniat makanaru henry filong ki brio ki ba it you try banganget film day tang ki ba ngap ru henry pidei kita ki ba shashkor siya bar ki ba imru kat kum kani ka ktien bat ki ba leru ya kani ka ktien ka jong try bar kwa ba nong fi kani ka sngi mentang apen kan ma fi you way brio ha ka bible ba ka takalong ka jingim ka jong sol usol ho u nget ho blay tang ba shim la kongo yau blay o usol uday bla jit ki Israel ho yu blay ru la pa yu shakri jong Samuel man pen sla yu blay chi shaulo yu sol but hoy ula ong to pikwa ngan ai fi usim boru ayo ta usim sol ka to ka ni por uyat
baru blay henry hakabakado ngi uklem sha skor ya ktien ke jong blay deng tau blay am uweng noi una ga jinglong sim namar oi ulanget ho blay henry uklem kongo yo blay kalong kum taru igi babon ki briu ki bakam il ri bakilong ki kristan ho kilanget au jisu henry tang bakim kongo ya ktien ke jong try don ki bakno ki yong ki di ki kristan ki bato ki batem ki di ki kristan ki batok bi skor ki di ki kristan ki bapop ki kristan ki badi ki batanglang ki ba auria ki ba claim ki ba padlock ki ba leben ki ba currency kerensang kadai kata ngam la bat ong bakam dai kadai kadau kolong balai bagi taki kristan ki syukam yeldi bagi di ki kristan ki ngat au Jesus Christ tang bakim ko ngu ya kaktien lesi kadau kolong bakim tip ya kaktien kim ju pulir na kaktien bon ki kristan em kim tip tang kanot li ki kitab ki don akan ka bible kanot li kitab kim tip kaya kitab ko sedang kaya kitab ke ba kado kim tip dah kelili siapa deng le keren siapa deng le benar ram dah keren siapa deng kano kadai sano de sano teng ong pulih ke testament pertama ki pulis ke berim ong pulih ke berim ki pet si pertama kim tip hangno Matius udan kim tip hangno Lukas udan kim tip hangno utau mau Isaiah Jeremiah Ezekiel Daniel hai ki dan tip kata gigi major prophets, lagi minor prophets, gini Amos, Joel, nang tangi na keren ki babun ki Zephaniah, ter kini ki prophet ki barit, na keren sa kita liam la jak lentitat. Tagadi kata, aku abanong ifi mday tang bangin Shillong ki Kristan ki ba syungat, henry ki Kristan ki ba kongo, bat ki ba tip ya kaktin ke jong blay. Tanay ta fi tip ya kaktin ke jong blay am, fi tip si siya ini kaktin. Aku abanong ifi ha fi tip. Bala fi kongo ini kaktin, fi kat kum kani kaktin. Aku abanong ifi kataken kedai ke Nongkhryiem kabau trai usngau bahagen pidan ya ke Nongkhryiem pidan ru ita ke Nongkhryiem ke beskem deng ta bang aku abanong ifi kani ke sengi usoitan ude ubariam yiki briu fi ke jingriam em kam dei ke ba kabam internet lada unu Nongkhryiem ulet ben khwai dot km haiti beno em ubu di wi no ubu di moida ubu di tai di bindian ubu di ki ba ithiang ke ibang bet tadi kita kepercayaan em kalau kau bunuh, tapi apa amni bunuh lah buat berdekat internet. Tadi kita ladang ngingim tip em, tadi kita ngilik dat yang tahu bunuh em, tadi dat itu bunuh, kamu lah syak bunuh abad. Tadi kita internet tu bunuh, nomor ikum kedai kejibam, ikum kedai kebai bang, ikum kedai batiang, ikum kedai syak kebai day, mata kamet kejongi, kita kabun sin kingat, nomor belai kidang mutur badai jimbam kim tip, baladon ubunuh, ubala up yaki bantan yaki nak sentur. Ban poi syaruk, ban poi sun syarai, ban poi syakata kekpo jong brio. Pada inta kwa banong fini kesgi, usoitan habu terwai jisu kulam terwai kita ke bam internet. Upeni ke percaya baro kawai, upeni wong ke hima kita ki bor ki boram baro upeni. Borong ngan ailohan megini ki aka baro. Oh open up teh, open up. Dak dah kan ke jing internet jong ke percaya jing ithiang ke percaya ke spa ke po ke nam ke borom. Upeni ani jing ithiang. Kwa tang ke wei bau jisu am wong ladame money yang angan ailut ya me. Kwa abnong ifi kan igasngi ka bamenta. Usoitan ukwa abet. Bagi briukin money bagin kam sngap ikaktin ka ong nai puli ni kaktin kan iga kadi ka khanapur scam kan iba kumta. Kwa abnong ifi kaktin ka jong blay kam de ka khanapur scam. Boong khanapur scam uta briu em la keren biet sisa. Tadi kita kwa abnong ifi ka Bible ka don ka jinga day ba ka archaeology ka don ka jinga day ba ka history kepada kajian day meskipun ki chronology jo ki brio ki bon hier peteng ter ni gede tang ka Bible bal record dot baro i ta kajian peteng jo ki brio lalu ka por ke jo Adam ter ai ngo yu try bakalon kani ka ktien ba hang ni ka ktien ka don kajian tho lupa ba kani ka ktien ka kren ye ka jing shisha ki ka bu jisu kren kam ju lat ukren ba ka jabit tik kum ta tading ta kwa banong ifi la fidan ni kani kaktien ke jong blay ba fitip ba kani ka de jong blay fi buram ni kani kaktien fi shep tieng ya ek bo try ukren kum ta fi kongo ya kani kaktien but fi plek jingbot agani kaktien u jisu ong bam tang do kupu bo breun em Lukas sau ni fi pulin Matius sau ong bom tang do kupu hi bo breun em henre da kaktien baro ka bami na ka shintur ka jong blay tani ta kwa banong ni haban em da kani kaktien ni haban em si sha da kani kaktien Ihaban bam da kani kaktien man lagas ni hot kan Nongkhryiem la te ya yeng tang season te henre ubrio haban te bat yai te ya kaman lagas ni da ka bam bat yai bam ya kani kaktien
Daga ba kongo bat yai pen kongo iri hakani kaktin. But you see bangi emangani kaktin ka GM ka jungi ka klaba kanang kala balanang pen kala doringi hakadur ka jin sriem ka jong blai. Ken mau ba ublai ula thawi hakadur ka jin sriem ka jongu kadai ka pop ken ka balapen sniu dor yangi kadai ka pop ken ka balapen kala dor yangi henrei ukwa biang utrai bangin wan biang shakata ka dor original ka jongi shakadur ka jongu blai ba ka jin sriem ka jongu kumno ukwa lengba ka ni kaktin bat habangi pule ka ni kaktin habangi shashkor ba yai shashkor ka kaktin bat ni em da ka ni kaktin man lag ngi kumtal lang pen kaladur yangi shagadur ka jong play ken pangai kita ka nongrim ka jong i kita ndai ta man sungai ndai ban ko ngo ya ka ktien ka jong try tani ta puli ba ka ktien jong long serious ban ka ktien ka jong play I've been la ka ktien ka jong play fio i gi ba ni to ka screenshot i gi persang ban puli lendet yaki but la fi pule ka ktien ka jong blay am haba ka rong ka ktien ka jong blay tang shit khot ar khot in ko aman ai bun tan shit khot ar khot shi sngi but fi la ini ka ktien am ani kene ka ktien shi shakal long ka bor fi tadin ta kan ma ka ktien ka jong blay haba ngi pule ka david ka ba shisha bala da ngi em ka kom ngi ka ktien ka jong blay dei mangi ba penong kam kai ka ktien ka jong blay tadin ta ai bangi ki ba la nget au disgrace abengin nget hadu kata-kata bangin em kata-kata da ni kaktin ke joblay ki beri ke bapet yang ikin ong yes kaktin joblay ke dei besisha bleng ker kuing ni ke por menta aku aben duai na kam ta jongfi try ni ke por ngadap da ke jisungu be cry me try ya bang yo ni ke por ban kren ni kaktin ke jong me ai bangin don nongrim ablay ka nongrim ke dei bang yo sngo kaktin ke jong me bang ile ya ka ni em da kaktin ke jong me em dei ta masunget ko try ni ban ko ngu ya kaktin ke jong me abekin kun jemekin bang bakin tiang ban puli ka ktien ke jome abekin bang bakin tiang go kon rat try ban skap ya ka ktien ke jome bat bakin ang sal la ka ktien ke jome man la gasngi bakin im da ka ktien ke jome man la gasngi ho ngi tip aga perthai kan dan be kita ki slap ki ban hap ki slap ki bejur kita ki jing slayer ki badap ken wan ru ki air ki bejur ki ban kruit ki ban password na kamon na ka diang ngi tip ko kon rat kin wan be tang balada ki kun jome kila don nongrim na kani ka ktien ngitip ka jingjot kan naman kata ka yeng kan yang scam ang jisu nre kita ken ki basyo sngo ka ktien nre ki bamle ya kita ki ktien ge jong try kita ki long ki babet ya kamat jong blay hallelujah ngadwai try man ai begini kun jeme ken ko ngo ya ktien ba men yo start ki ko try ba kita ki syo sngo na ki klemle kita ki bet ya khamat geometra bagi tep ki tang kita ki thai so ti ki start ki rung shakata ke jin khawai ki geometra ki ba bet ki la do na ngatep ka beneng gadai na kamenta kita ki ba shashkor ki ktien bar ki ba im dengan ki ktien bar ki ba le ya ni ki ktien kita ki don jaka ha beneng de kita ki syo snow ki shungai klem ko go ka benta ka jong ki kanam long ha beneng adwai men kar ku ni ki kun jema ni ka sngi bro shisngi ba ba kin shim serious ka ktien ki geometra ngadwai nga kar ku ha ka tengu jisu amen. Karena ai bor fi yoban ni pinang snobang ban sap ktien joblay ban pule ktien joblay ban doai ru im daga ne ktien to ai ba ka nongrim ke jong fi kam de ha niam ko kam ai ba ka nongrim jo fi kan de ktien ke joblay fi ki ba kliru pi dan nongrim na am kli shwel de fi dan ktien joblay blay ko fi ko le shibun amen.